Bunsin ngiju tharai bab sen baki breu gila poi em ha surok kenam la shuban kala Henry habadon kinong yelam bat kinong sumar na kabanta jongki kajingkala kawan kamtam haba ailat deki ban tip bat chungthu shpang oblei dei hakani kanong rem karilang children's home kala bala penyai da kaseng selection jengka Shillong province manla kapor ki sat jalam ki khna ban sa bat ki saki kenja jingdwai retreat bat ki wei ki kam ban pen pha ya ki khna bat uso jengka jing tresh tom jing kinong penyai ula long sisa ubatyang hakani kanti ar flying ki khna na karilang children's home kila ishimanta haka retreat ha holy redeemer renewal center nadu ka khat khandai tarik hadu ka arpoi tarik naitung arajar arpsau brother riki kemen lang maulong SDB ula senran lang yaki khna hakane ka jingya lenti pakan jaman sem kane ka jingya dwai ka balai si kala ai jing mentoi shibun yaki nong wan retreat bala penyai the director jangkade ka jaka harengkat pat kinong erap chengu kane ka jing dwai retreat kala penjelew ka jingya par jingroi pakan jaman sem jaki khna lengba ka jing dwai jing berkat ki khna ki wat benya ya ka jingya de jungki padu blai padelade kejinglet sakate kecaka kala ailat kerpang yaki khna ban peni so byang bat la ka jong kejinglong min sem ban pen klan ni kejing sngawe jan batu blai bat paramaki bat ban mat kejinget bat jingdon jong blai ka jingem jongki ki khna kilawan phai chalaying da kamen sem ka bala pen thamai bat kala pen shloreki ban em kejinget de kejing kmen bat jing thmu